nga I de shishayo ne bru jong blay na marba malagapor nga yo man si mabapay ya ka jing shikri jong uyat nagaway kendo kakontoy shikaway kakontoy nagabantaban yalap ya ka jing shisha uyeng haganong rim jong ka jing shisha hanray haginigis ngi haga shipeltrik jong uni ubnai sha siat no kada ka jing do ka bakraw hanray ublay tip igi aka baro uday nong yalam evangelist uba ba IT de shisha nagabanta banlong ka jingkur ku ya ki babon ki bru kham tam lele hagani ka parthai ka ba menta ka parthai ka ba kenriang andai ngai ngadon ka jingai ka jingyap ka jong ukan don ka ribaba kala sedang neduk tu sniro haga jingilam jing dua jong ngala keren ni kene haga khatwei trik jong ni bnai ngalam jing dua yang ni ngakare kene ba kandon ka ribaba na shilandat kadon ka eke ba kra but ki eke ni shimbai ki eke gia na ka banta ban penba ban nga aingo yo try ba kat kumbalong menta kadon ke jing ki im bat ki riu da kai ro ki babon ki kalaga bamot tang naga da ba ki sing sun naga banta jo ki bum julai jing seng ro menta la khap nya ka jing seng hapo USA agadon ke jing ki ga ba ada ke jing pen ki jong mun sim ko jong blai ha ke jing sing sun naga banta jong ni bru da shisha ulong bru ba koridor bar kari USA parok ko ke IU ke service ka ba koridor yang ni bru jong blai kadon ke jing kata bat nal yang jong ka family jong ngiro ngila duai ba naga banta jika family jong ki bat ka jing shikri ro ngila yo ban pendem ha ke jing duai bat ngiyak teng ban duai bat kai ke bang aku ban ong ipi ke ne ka por ka de ka challenge naga banta jong langinut ne em ban ying ha ke jing shisha wala day yang iban yam